Kah New Trap National Youth Movement HNYM Riboy District hakakat kendai terik nai luar arjar pusau kalalik bu dakai jahar persya yu supervisor veterinary officer ka Riboy District hakat Director General of Police ka kong ida shisha nongrang halo ka jingkeno dan kti jong u habai de ba ka jingshna ya ka yo masi bean hasok kerbam nalor ka jingkrong pisa bean klem da yo kanu ka jingbet naksor karjela Habakren sigilar patai kubor usamla Donald Mukti Presiden ulong baka jingdon jong kajaka talasi bean kalakta shibun ig bakai masi namar ka jingkrong pisa nakani kajaka talasi kalong kabahe kata hakador 1,000 tingka nakbenta ki kaliret bat pra 1,000 tingka ki kalihe nalor kata ulo ongru ba halor kani kaseng kala debon ujor ru hau DC bat SP ka Riboy District Henry Kimsim lale halor kani kumta ulakarpa dekatna pulit baka deban simkia halor kani bat ban pristom yo new supervisor veterinary officer menta kasih kasih yang Riboy District kala wan banyak kendu ya ikong kong nong rang mo bidi Director General of Police jongka State of Meghalaya banwan bu ya kene ka FIR mo halor jong kate kayo kabadon hapo kayo bi an lap nong kayo masih kabaran hangte hapo sok kerbam jong hanjan ka patar khma hapo jirang konsumsi ya ka jingdon kti ka jong uneu supervisor veterinary officer jong ka Riboy District namar hangne katkum kini ki chalan ki bangyo na kitu kinong supply ki masih te kidon ki ba wan pen ingi kene ka chalan kaba uneu supervisor veterinary officer jong ka Riboy District ula ayaki but hangne new iba ka jingkrong lani kata skaba kine ki nong khai masi ki hapan siu kala long sapalat te nakata katau nakalengan juga seng ngau ban shimkia halor juga ne ka benta nama ba new i katno upat ba jong ka jelahi barok kawai ulenyar uut nama kajingkiu jong kimar kimata jong kado tekum kasenghi nisngeu ban penkan mau sesin bawat nakaliang jong udi siru uladab ban receive mo ya kajingtho lane ka city ka ba ngila ayu habai de bakte ka yau bi an ka ban hangte po so karbam kumjuru SP jong ka Riboy District ula dep ban receive ya ka city ka bangito alo jite ka yau te Henry hadin ka jang airport ka jang ina kalian jong ka seng sita yau kanthi ka khamdon kano ka ba nakaliang jong DC ne nakaliang jong SP kilale te kumta nakaliang jong ka seng nyimban se banle ta ki kam ki ba ka seng kas ngeu de banle te ngikerpat mo nakaliang jong DGP ba in simkhia ya kane ka jingtho ka FIR ka jongi persya ya uneu supervisor veterinary officer jong ka Riboy District ba kidai ban penstom yu namar ba karkiyo ka kayo ka babian ada mangitip ya jisha te kumta ka an ka de ban sim ya la ka jong ka kamram nyim kwa ba kan skut tangkum ne te Henry ngi kwa ba nakaliang jong ka police department kan le ka badon kam namar ba kum kine ki breu kibawan ra ya ka jingjot kibawan ra ya ka jingduk ka jingkerdu sa hapo ka imlang ka salang ni hapo ka jela ka jongi ngim ko akum kaseng tebat ru kidon ru lese kibreu ki baidon ketilang hak ka kam lese ki riu shimet mo ki bakwa ban kamai ki kam ar number ho yang kersa hang ni ba ki kam ar number hi phila ban le kilu ki kam ten ngim ko apa de ba kita kam ar number ki jongpi kin kta pan ya uduk usuk ya upat ba jong ka jelahi barok kawe teldangin danglap bakane ka kam kandang peteng syakmat le semo kiwe ki get kindang mi nani syakmat tenak le juga senghi kumbangi jule bangin om ailat satya nginai bot dinnya ki kumano menta matrai da ki pau bena hikil ayat nama ba sipor ki bu hang tu po patar khma tenang tu kilara hang ne po so kerbam menta te le sengam tipat nang tu shano hadin ka tukajing mo na lang la don ka kang bangile te ngamtip kai ka ba kindang peteng let's say kindang peteng orang ngantip shano kin bu shu te lang ilap ba
nakasang hi kinang le kini kikam kiba wan ra ka jing shat khan nani ka jing tiudor kimar kimata bo jing jelahi kaseng kadon ka jing kit kli kimasi hi kumbangi ju yo sngomo ka jing chalan ki kalong sapo Bangladesh but le sehang ni hari jongi ro state jongi ro kadon chalan te ka jing krong jong kiro pi wat iba pli kitu kiba sa ha ka to ka snong kiba oddo hayo lane hasnong hatau ki krong da kador ka bam song ya hap mo te kum tan yang seng hi ko ban simkhia ken bagi kata kador hang ne kadai mo ya ki pick up kisim hadu line 1000 mo ne ya ki kali kham he kum ki 907 itu kisim hadu 1000 ni hazar tu kat kum ya mantah te ngimla ban tip ba mano ki badon kti te henry kat kum ngilai i pade ba kat kum kan ka chalan ka ba ngilayo ba ngin haban blim be yeune ubadan ka sir ka sanhang ni ni thai bodi une uba penyaj ya kan ka yau mo Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.